ka jing pen pau perthai jong Rahul Gandhi ya ka jing le thok jong ka election commission jong ka India haga neutrik jong mentawna Agos ar hajar posan ya ki silak ar spa san pho tuliki vote karalong kum bakawang dau atom bom ya ka election commission jong ka India bat ya ka Sorkar NDA kapalayalam da ka seng BJP hapo jong ka India bat Rahul Gandhi lo ong sikilat patha kubor jong ka India ba hatu kane kadai ka babhane kadai ka basniu hatu kane kadai mo kata ka sensar paiba bat shu lo ang ba ka election commission ju India kadai ban pensai hapo ar phosau ganta lada ka nyo ba kini ki silak ar spa san photuli ki vote ki dei ki babakla hanrei na ka lang jo ka election commission ka khlamla ban pensisa ai halor jong ka jinglawa jong unu noiram jong ka lang persa balai Rahul Gandhi lo ong ba ka jingle juga election commission ka pausai ba ka don ka jiadai ka jan ha bat ka ka Sorkar NDA ka pementa kani kala pen pausai ru ba halor jong ka jing ino kam jong ki arngut ki election commissioner kata u Aron Jewel bat u Ashok Lavasa wadla kimpat syamla kut setia ka samoi trekam ka jong kiru haswa jong ka election Lok Sabha jong snam ar hajar ar husau bat ka jingkli hangni ka khamshan bha ga longba katkum ka hukum jong ka Supreme Court banthong ya ki arngut ki election commissioner jong ka election commission jog India Devan Jit da u prime minister jog India u noyalam jog leng persya bat u chief justice jong ka India hanrei ka phlai ka long ba balai ka Sorkar NDA kala thong ya ki arngut ki election commissioner jong ka election commission jog India klam da yak pat ya ki jingtha jong ka ying bisar ka khlidu jong India ka jingkwa ban pensai da Rahul Gandhi ya ka election commission jog India bagan pensai halor jog tei ka jigna persa da une uneram jong ka leng persa kala penlong ya ka election commission ba kamla ban jubab ai wat tang si kintenru kadena mar ba Rahul Gandhi ula sei de ki hard copy si sendan ya ga de ki jingle bakla jong ka election commission jog India kani ka jingta krain jong Rahul Gandhi ya ki la pathai khobor jog India hagan neutrik jong madawna Agos kade halor jog ki santali ka rukom le thok jong ka election commission jog India ya ki election ki ba pher hagaleng saudong jog India nagbanta jong kani ka election Lok Sabha jong usnam ar hajar arbusau kabarang sudapshan dag bola keno ba haga jala Maharashtra ki ladon hadu kumba si klur ngoti ai ki vote thmai ki bla penbon ha ki san banai shwa jong kani ka election Lok Sabha bat kani ka pen isai ba ka kham he san banai ki nong top vote hapo jong ka tei ki jala ban ye ki san snam ki wei pat ki por ki baladap Rahul Gandhi ula seya baro ki kerteng hagba ka election commission jong India kam syam labu hagata ka optical character recognition lani kata ka OCR ya kini ki kerteng baro bat susu ula ongba balai ka election commission jong India ka bu ya kini ki thup kerteng haga wei ka kamera katba ya ki CCTV pat la pen prano hadin sau pho san sngi bat kani ka pen iba kala bandon halendat jongani bat om tanggata Rahul Gandhi ula sema danru ya ki silak mutam ginong top vote kibla shulek thok da ka election commission jog India berkata kalau hapo jong ka Mehadepura assembly ka badai ka wei ni ki constituency jong ka Lok Sabha hapo jong ka Central Bangalore hagba ka jingle thok kaladan hadu kumba silak ar spa san pho ngut ginong top vote kibla le thok kine ki kinthop yaki khat wei hajar khandai spa ru pho san vote kibla top vote arsin sau pho hajar khandai vote kiba pendon kam ya ki address kiba thak si pho hajar sau spa san pho ar vote kibla bu hagawei ka address sau hajar chi spa lai pho san teli ki vote ki bomdon watang ki duru lai pho la hajar ru spa khandai pho ar teli ki vote kibla pendon kam bakla ya ki form 6 kumta ka dega jingpen isai jo Rahul Gandhi ya ka wei ka jing bakla jong ka election commission jo India ya ki tei ki jing bakla haneng kala penlong ya ka election commission jo ban sngap jar bom la angshu watang si kintenru bat kani kala pen subas new hadu kata ya ki babon ba kinong India dagbaw lo ang ba kumno kata ka system jongga election commission jugo India kamla ban lap lada ki don kat gini ki jingba kla ba uju ubru ula ban tap vote arsin bat laisin hadu kumba saupo hajar khandai ngot ki bru ki bomdon watang ya ka jakasa ru hanrei ki la ban tap vote
Kumno kata ke sistem juga election commission juga India kalak ban pedang tik-tik ia ke bekum kani. Kat hadu ba kito barok ki badon haga tei ke sengi bau ai ke press conference kila syuyer ki ia ke jingkran juga Rahul Gandhi. Bat ke bakam sengau samut hangne ke long ba kadon ke wei ke long ying nembar lai posan kila don hadu kumba pra pongut i kinong thavut haga ju ke wei ke long ying kidon hadu kumba 1000 chispa lai po arvut ki bom don watang i ke duru hanrei gila ban yo thavut tik-tik lai po lai hajar ruspa khandai po arngut ki bom pendap ya ke form sik bagi don ki brew ki bah new po hadu pra posnam bagi day ki nong thabut ki bah thamai ki bom pat don watang ye ke dur thavut menoru bat kini ki new po bat pra posnam ki day tang na ke wei ke constituency hanrei ki bakum kini ki jingle ki don hadu kumba ar po santli e ki constituency ki bah per hapo jong India. Bat Rahul Gandhi ula angba Narendra Modi ula lute kumba ar posan telik seat ha kene ke election Lok Sabha ba ula le ia kene ke rukom jong u habaro jong gi ar posan teli ki constituency hapo jong India. Bat ula ong hato kata kam de ke jingthok ke jingsyukor bat ke kamtu ke kamthim namar hapo jong ke Bangalore Central Assembly ka Congress kalayo riulak ar pon rojar ar spa pra kat ba ke BJP kalayo hadu kumba riulak san po prajar khandai spa khat san deligi vote hapo jongka Medabapuram ka Congress kaliyo silak khat san hajar sanspa prapun ruvut kadba ka BJP pat kaliyo arlak arpo khandai hajar ruspa laipo arvut tang namar kidon de ki lak deligi vote ki le thok da ka election commission tang na ka jingmentoi jong ka BJP ong Rahul Gandhi. Bat Rahul Gandhi ula lakban Madan lut ia kini jing sisa baro. Bat ula ong ba ngimtip ayu phile. Bat ka ei ka phile hanrei. Kani kala dei lupa ka jingma ka kraw. Ka bala bu ia ka India. Ba ka jing sensar pa ba hapo jong ka India. Kan sa yap sisin ka sengi. Bat kani kala long ka jing penle ran ia ka sensar pa ba jong ka India. Ha ka ba wei ubriu ula ban pau kerteng hadu ar bat laisin ni. Bat hangni udon udak jingkelu ba he bhai ka election commission juga India halor juga ke jingle thok bat ke jingle thurmur ke jongka Rahul Gandhi lo ong bang ngimpat julap menuru haga history juga India baga election commission juga India kalak ban le kat kan ke kam ka bakla hadu kata bat kan ni kala penjak buram ye ke India hi barok ke wei ka election commission juga India ningkong kala pedang ia ke jing bakla bat ba kala ong ba ngin sawat benya ia ke jing bakla hanrei hadu bandala banda Madan lut ya ke jing bakla barok nagaleng juga election commission juga India kamla ban le ia ke kam hanrei ke election commission jong India kala persang penban ban bu ri ia kini nadu ki CCTV ha ki kamera ke bala bu ya ke jing bakla barok balai ka SIR ha Bihar kasakhi katni kadai tang na gadao baga election commission juga India kala penja yaki ru po san lak mut kinong thap vote hapo jengke jela habihar klem da tip manu ya kata kat hadu baga Supreme Court juga India kala ay ke hukum ya ke election commission juga India bagan penmi ya ke kerteng jong kini ru po san lak mut kibala wengno da ke election commission juga India kat hadu bagi tu kibala Quran persa ya kene ke SIR habihar kila syakam bat kila syak set patokro haga khandai turik jong mato bana Agos ka election commission juga India kala jubab sya ke Supreme Court haga ba kila don sibon ki jingkli batang khendiat ki jubab haga ba kumno ki ne ki silak ngut ki bru kila mi klam galinti ke badai balai wei ubriu la bandan ar bat lai teli ki kerteng balai ke wei ke longying ke dan haduk kumba pra pongut di ki nong top vote balai ke election commission juga India kalau wengno yakin ru posan lakngut ki nong top vote napo jong ke jela Bihar klam da don ke jingtip lingba ke lenti ke badai kane ke pen isai ba ke sensar pai ba hapo juga India menta kadon hapdeng juga jingma ke kraw haduk kata haga jing sisa ke dei ke Sorkar hi ka ba ong ba phila ban pen sisa ilade lingba jong gata ka digital adhar ya ka jingdon jogi bruk bla yap lani ke badang imru handroi kine baro ki pen isai ba ka election commission juga India kala bakla
hapo jo ke jela habihar ka don ka wei ka longying haga ba wei ubru udon yaki khun hadu kumba chispa lai po prangut e tang ki bala yo ban top vote kat kum ka jingpen i ki data bala le da ka election commission jo India ha ka ne ka SIR kumta kumba ka longmanta nagalang jo Rahul Gandhi ula kran shaiba ka BJP ka sun charlut nadu ka jingbishar ka election commission jo India ki tnak tokit jo India bat menta ula sedang sa kumno ban penjak no sisndon ya ka sun char pai ba hapo jonggeri India kumta ka ni ka jingsai Madan jo Rahul Gandhi haga nyotrik jong matobna Agos on don gelat bathai khobor hapo jonggeri India ki ba not ban kuren AA halor jong kani namar ba ki skuthu ba kane kan sabu jing bha wat yakiru kat hadu ba Rahul Gandhi ulo ong ba kan bhashibun yaki lat patai khobor bagen geli yaki ki ju ki jingli yaki nongyaram jong BJP bat yaka election commission jo India la kumno kin jubab ya ki jingle ki jongki baro lada pis ngotanat ya ki video bangan nang wanra su halor ka bat nadu meno ya ka BJP ka target ban wengno yaka sensar pai ba hapo jong India snob halike ya ki video kublishbun tat hadu bi kendu ka witbat ke video